Ophis u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District ha ka jingya trelang bat ka Ophis u District Sports Officer Ri Bhoi District kan penlong ya ka jingya kop mare thong kabala tip kum ka Independence Day Run na ka banta ki ba khat saus nem sheneng kan thei ba chinrang ka jingjingai kuma nyo kilometer kata na ka Lebai Market Dulongnar hadu ka Indo Stadium umlang kadai kaban penlong ha ka khat santri gunailar 1000% na ka banta ki banwan e simbanta kan donru ka kosnam da ka song pisa ka ba onsa samya ki bawan nangkong ba ar batru na ka banta ki ba he karta ki bala ban penkut ya ka jingya mare thong kino ki ba kwa ban ye simbanta ki la ban ai kerteng ha ka office DSO haswa ka khasaw trik jong nailar 1000%